Coi nhìn con sắp bé ai ngủ yêu bơi tarai kan rat unang bu no thau ubala rila sumar yangi iberiu barha u khun kai marwe jong u tarai jongi u Jesu Christ ngai kuble ya phi ki pada ro khamtam ya phi referent Father Jubi ngai kuble ya ki sister baro bat khamtam ya i wei i sister ba i don lang bat i Father Jubi bat penduai yang ngai kuble ru ya pi ki pajba baro ki paj riungai jong ublei ngamla ban jer teng lut ya pi ro iwei pa iwei hnrenga ai kublei klung lang ya pi baro mapeni thu shwa ya la de ngadei ka iban risha wunyang national so ma ngadei na balang presbyterian ngawan hangnya ngawan ban sakhi ya lade hangnya hakmat ublei utrai ganrat hanga la yo jingko jingkhia nangnya na u Jisu lingba ka jingwan phadwai hai Reverend Father Jubi kat bat iwei sister ngala yo jikot jingkhia kabapura hero utrai ntangan phaino shaphang ka jing pangjonga ngan ai ngene thu yapi kalong sau banai shuthia bai thaying ajing thia khlem yo jingkot lawat dawai keleng khlem yo jingkot ka jingpang ka nang jur lalek pha dawai ha keleng ki pastor kat ba bana badon nong dawai hnrei khlem yo jingkot bat kajing bat kejong nga kala yaiban gijing pangjonga kala yaiban lan kadnang mi kisngi kumta khlem sange shulek pha duai bait haki pastor kiteman basan ndrei khlem yo jingkot kajing pang kala yaiban kadnang mi kisngi lalek pha sumar ha hospital ru hendrei khlem jam yo jingkot kadnang mi kisngi nang jur khlem don jing ya pher nabadon ha hospital lei nang jur susu khlem yo jing koi habadon hospital ru nimban se ni panmi no na hospital te ha ka jing tlot beriu jongi nimban se ni la ngop ha ka jing lek pha pej bat pha kenya ha keleng ki jaka hnrei khlem ya ha ka jing pang jonga kala yai ban hangta ngila lek wat dawai biang rengkat bat ga lek pha dawai khlem yo jingkoj per khlem yo jingkoj utang khandiat ru la lek ban sim dawai khasiru kat bala
ngilalej Henry klemyo jingkoi ke jingpang jonga kalajur ngam la sya su tang banki ine syongru nala syutia be banki iru ngamla banki syagaman syagadiang ru ngamla su te kumta tat hadin haka pra teri banai bashpau arjar huai ngawan hangne ban bad i referent badar jubi bad banwan phaduai ha i ngalayo jingkoi tang hangtahi mansua ngamla banyeng tang bat syongru ngamla andrei hangtahi kasni bangawan banga lapen duai ifada jubi ngalala ban yang hangtahi kasni henrei kejingpang jonga kalong tang ban ring simru ngamla namar lasu su suthar kakpo suat kat nang mi kisni te nadu banga wan hangne ngalayo jingkot kabapura yang bakajing penduai ufada jubi tengawan syuwan hangne hadu bangalayo pura kajing koj bat ngala nang yo bor badadin hangtahan hadu banga wan ngawan sano hangne wan sa sitayo ngalayo pura yaka jingkoj na ujisu lengba ke jingtresh tom jong ifada jubi bat penduayanga te kumta wat tengkai banduai ha ublai ngidai banduai ha u barabor te amdon ye phi fadar ban ai henrei tang ke jingduai ublai undon rekat bat phi kublai sibun kublai sejarmu yero iturai